arlok barok ngi hagini ki sengi ki ba menta ki ba bonsin wala ngi dai ki kuon ka beri nyau tram Henry ngi la klet pat yela ka jong ka ten rai ka riki bat kham tam ya kata ka akor ka buram ka badan ru ka sang ka ma ka long briu man briu namar ka jingle torti ka jingbom sut nyau ka jingbom klip perthau ka lawan ra ru ka sang ka ma bat kene ka long ka pop akmat ubriu bat akmat ublai menta ha kene ka video ngi phai kindet syapang kene ka benta bat kata ka long ka rukom khansang ki khon khasi unyau tram kane ka benta ka long ka badan kambha ka long briu man briu kham tam ka syong kha syong man jong ka jat ben riu lane ha ka ying ka sam ka ktien khansang bat syong sang ki long ki ktien ki ba kham karpang ha ka ktien khasi bat ki ba om ju kham pendon kam mata madai ka ktien khansang ka long ka ktien ka bayar bat ka bajliu ban thau ya ka jingle persya bat pen khanya ki ki babu bat bu renti ulang shwa man shwa kham tam ya kata ka an long briu man briu ukhasi khara bat ka ba pen khanya ki ki balakhang bat mana persya da ki gur ki kha ki man bat da ka lang sa lang ka ktien syong sang ka kham thau ya ka syong kha syong man ukhasi ha ka rukam khasi la khain ba ka long ka basang ne ka ba syong sang banye syong kha shikur lane ye ke badang ye te kur lane ye tingkur la khain ru bagalong ka basang banye syong kha bat ki nya kha ne ki mei kha ki para kha ne ki sopet para kha bat ki wei pat ki badang don ga jinge dei ka bajan na kaliang ukpa lane na kaliang ka kini kat kum ka jing hikai ki long shwa men shwa ki ong ka long ru ka bombet banye syong kha bat ki na pun ne pa pun ne ki ba kha trai kat badang hi ukpa trai ya kata kabala khen bakalong kabasang bani syong kha balada don ki bale kumta la ong bakalong ka syong sang borbor ki kur ki kha ki man ki bahayeng asam bat ki lok ki jor ki kham kiar ban ye khle lang ban ye dei kam dei jam bat ki briu ki balalai syong sang hakarukom khasi ki da nyau kor nyau burom ya ka kur ka jaj ukpa kham tam ya ki para trai ukpa bat ki to ki barang don ga jingya dei ka bajan bat ukpa ubakha hakarukom khasi haba ukhon shinrang ne khon kanthai na ka wei ka jan kiya syong kha ya ka khon kanthai ne khon shinrang na ka wei par ka jaj kita baro atli ki jaj ki ladon ka jingya dei bahayeng hasam kum kane ka rukom ya dei bahayeng hasam kam dalong ka baye jan kum laki jong ki bahayeng ki bahasam ki barang ya dei kur ya ki bahayeng hasam jong ubriu ne ka briu ka baye syong kha syong man ki nyau borom kum kita ki badan jingya dei kiau dei kthau ki hinman kan si ki heb kan si ki kan om bat kum ta ter ter ka jingya dei bahayeng hasam hapdeng ki ne artli ki kur ka bami na ka daw ka jingya syong kha syong man ka long bat tang mar shi ying bat kam khta ya ki wei pat ki ying jong ki ne ki artli ki kur ki wei pat ki ying jong ki ne ki artli ki kur ki la bani syong kha syong man tang ba ka syong ha ka jingjan ba ka jingjngai ka jingya dei jong kita ki alyang ki yeng ki ba ye syong kha kumbala ong haneng ka rukom ya dei bahayeng asam ka ba penlong da ka ba ye syong kha syong man ka wei ka kur ya ka wei pat kam kta ya ka kur baro ka wei kum ka nuksa ka kur warba lane ka kur laurinyang baro ka wei kamla ban kam bahayeng asam ya ka kur kha kongol shu ai nuksa hang ne ya ka kur kha kongor baro ka wei kamla ban kam bahayeng na ka benta ka jingye syong kha wei ubri ubana ka kur laurinyang ya ka kur kha kongol ka jingye dei bahayeng asam kalong tang mar shi yeng bat shi para bai syong kha kine ki arkul ki la bani syong kha khle tang bakat kum ka kpo kine harum kilong kindiat ki nuksa ki bala julong ka rukom syong kha syong man mentangan bu da ka nuksa da ka babu nuksa ya lade lada manga ngai poi kha ba kanu ka briu berkata ka briu ka dei ka khwening kong bat kata kam don ka basang kat kum ka jingkhan bat kalong ka babet bani syong kha hato ki para ki jonga pat ki la ne bani syong kha bat ki para jong ka lok jonga haba ya dei bat kane kat kum ka jing batai bat ka jingkhan la ong ba kala bat kalong ru ka badai lada ki para jonga ki syong kha sabat ka para jong ka lok jonga tang ba kalong pat ka bam dai lada on ye syong kha ya pam lane dakata karukom syong kha kabala ban long kumni
lada manga ngalej ban syongkha hakat ying jongno ngayo ya kapara kat ba upara jonga pat usyongkha ya kanmen kata ki ong ka syongkha ya pam bat kamlong ka badai haka akor khasi ke jongi de mentang lada iba isyongkha ya kanmen manga ubaar ngasyong ya kapara kabaar uba khaddu usyong ya ka khaddu kata kam dan jingwit jing ha kata ka rukom syong sang henrei laj no satang daga ying kam sngomon bat kam sngo bhai ya kata omla ban le ai ya ka kam ying kam san menta pat sakawai ke benta kalong syubu menta pan lada nga ya poi kha bat kano ka briu hato upara lane ushinrang upara shinrang jong ka to kalok jonga ula ne em ban ya poi kha bat ki para kan thei ki jonga ki badai terai kat kum ka jing shisha ya ka ne ka benta kam ju kham dei koi namar kam julang ban ai khau keliang namar kam long ru ka badai lane ka bapha haka rukom batai bat ka rukom khen ki khasi ki long chwa man chwa jongi nang tapat sakawai ke benta ka long shubu menta lada iba jongi iyo ya ka khun khaddu jongno manga upara ubadu ubade upara babut yanga kimla syu pat bani syongkha ya ka henmen jong ka tei ka lok jong iba namar bakade ka khun khaddu bat lada ja banga ngai syongkha ba ka henmen kata ka dei ka syongkha ya pam kalong ka bam dei bat kadang don ru kata ka khensang haka akor kalong briu man briu khasi kumbala ong pat syakhaman baki para kan thei jonga kimla bani syongkha bat ki kur shinrang jong kalok jonga ane ki para shinrang jong kalok jonga namar ki kmi ki department jongi hendai ki khen bakalong ka sang ya syongkha khle shinrang kan thei kani ka rukom khen sang ka kta wat ya ki para arkmi bat like me la kalong ka jonga bat jong kalok jonga ki badang ya dei hi khat na ka ju ka kpo nangta sakawai pat ka benta kalong manga ngamla ban syongkha ya ka khun uhun men trai lane ya ka khun upara trai jonga bat ngamla ru ban syongkha ya ka khun ubadang sipara arkmi bat nga ubadang ya dei lane ya hap sipara bat nga kane kalong kasang te parlok ba ye kane kalong tang ka jing batai ka balingkot na ka benta ka syongkha syongman kidan shibon ki jinit ki jenat ki bayadai ha kane ka rukom khen sang ha ka syongkha syongman ha ka akor long briu man briu ndai kine ki long tang ki benta ki bak lingkot ki bangawan ra akmat jongpi namar kumba piyo i ha kane ka juk menta habangi terwa samla habangi birya samla la ban ong babun sin hi ngim dalap ban keli perthau syu namar bangi em ha kane ka juk jong ka jing khen sting ya ka akor ka jing shisha bonsin ngimlap ban keli ya kano ka briu ka kha jaj ayu kawan na kalong ying long sem ka badai na ka jaj ayu ukpa jongka kumta yo bakata ka samla ka kha na ka ju ka jaj ka ba la kha yo ushinrang nuksa mentanga nga kha ka jaj swear yo kata ka kanthei ru ka kha swear ha ka ne ka rukom syongkha syongman kamlong ka badai namar kata kalong kat bala hi ngin hap ban kiar ban laj na ka sangkama Tishwa ban keli samlangi don kam banda perthau banda yit binya banda keli binya la kadang bet ne am banya poi kha poi man nang bangin laj na ka jing jenjar tham tam aka sang kama haka akwal long briu man briu namar ka sang kama haka akwal long briu man briu ka pensngusi ya ka ying kesam ya ka emlang salang wad ya ublairu kini kilong tangki mat ke balengkon pan ai kum ke jing hikai kublai shibon